Ubak Pius Marwan UMLA bat MDC ke Ranikor constituency menta ka khandru tarik kola lingkot arjar pulai ula pli pat ba ya ke ying dorbar jong kesnong pot jaut rangthong kebajngai kumbal laipo kilometari e na Maukrwat Southwest Khasi Hills district kabelate ke jinglot ke ba shipo lak lingba ke MDC scheme bat samru iki diar pensawa na ke benta jong kani kesnong ban yo ban penon kam ha kani ke ski kala yo ruban pedang thamai ki dukot ki ba wan ban penia so ki badai na ki wei pat ki party syaka UDP pat ki riu nang ba ki be don lang ha kani ke ski ki kentop yo vice president ke UDP Ranikor ubak si nongbri u menteri kesnong pot jaut rangthong ubak barles nong si lambat ki wei kini ki propose nem lesena kaleng jong phiru ka jing post neu ka jing community benyo ya ka bod dorbar hor ka balas lemba henrei menta ka ski ka jing angnot ka jing post neu bet ka jing kular ka jong aru ngala pendep na kamta ka snong ka jong phi te kane ka ski ka ba sa kan mau hapo ka snong ka thau ka jong phi te kumbangi tip ba ka ying snong ka dorbar hol snong kadai ka ying ka ba kentang hapo ka snong ka thau ni so tho ban ni tip lengba kane ka ying ki jing kren ki an ki kanun hapo ka snong ka jong phi phidon ka jing kren ka basnai ki an snong kabasna na kamta kabha kamet lengba phimi na kani ka yin te kumangitip baka ying dorbal hol hapo kasnong hi kadai ka yin kaba kentang lengba ka jingdon jong kani ka yin ka dorbal hol kasnong ka jong phi ha kano khopor kaba phidon ka jingelang kumbal laong di menteri mene kadolbar kapa filum ya kadolbar la habadai men step la habadai men mid la dai por slap la dai por shit kamut phenam khuslai shu ya kanu kamenta kapa phia kren na kampa kabha kamet hapo kasnong kathau tingi so tho ba kasnong kanang mi iski kanang he kanang ya ngakabur ya kajik penpau ni yang menteri bailem phai khmat lem hakipor ki bansawan ya kajik non kam ngaru ngasi ong ki nongelam snong ki nongelam ki pa pentrai ya ka dorbar hol snong suaba kin pentrai ngaju ong ba kamdei ka scheme ka bangi kut tang ka tu ka bangi ai menta ka ski lane kane ka bangi ai na kamta ka jompi kadang don kam shu ya ki scheme lane ban penhe na kini kiwi pat ki chunon kam wat kani ka torbar holu kan poi ka sngi kan poi ka por ba ka snong ka jong phi kala nang roi kala nang he pin khot ya ka torbar snong le se nyam shu hap penhe shu hendrei nga ju ong ya kinong ilam sofa bo kelut ya ka caka namar ba larangi kwa penhe don caka kataru kalong ka bae Ndrei ladangi don lupa ka caka Rai katkum ka jington kam ngin sapit ha kata kapor I am the youth of Meghalaya. Ngau sero ni benta kamendrit yonga. Angni digira mamang nan chulija aro undina sanongaya. Namar bam dan kam dan jam nakabenta jongi. Every day, I face the burden of joblessness. No kanyan pinorlong ikajing ang nuod jonga. Kamon wan panyarap dingi. Sakat kian. Our future. Introducing the MyCard by Meghalaya TMC. With this revolutionary scheme, Meghalaya TMC will ensure the welfare of the youth. The Meghalaya Youth Empowerment Scheme is a mission to empower and guarantee them a brighter future. Register now